ban amen ya ko land sailing kadai bet ka jing thu ban yada ya ka jingdi ya ki jakara ki jakashnong bat ka jingdi jaka ka baplat pot mo nakle ki shnong ki thau ki hima bat kum ter kira te ka jingbu ko junga ya to ka status menne kalong ba hadin bang I ba ka don ki jing persang ban pesuthu bakla de kita ki ling ba ki la thai ko bor de kita ki mo ki don ki nungalam shnong ki lai kren ni kani bat ki la penpau ba kani ki jing rot ki jing yurot kani ki jing persang ban pendu bor ki dor shnong ban slot ya ki kita ga chuki ba kum ter ban ai ya kata ka dur ka dar ka ba sniu ya ka voice of the people party ba ya ki isi jongka party ke jing poke GDC tapi ngi la penpau na ru ko sedang ba ngi ke jing tmu hi ke jongka voice of the people party kalau ban rai ke jing kala bat beri le persya ya ka bamsam banon rai ke jing khot ke jing suba bat baki ki baro ki bangi tre ki de long bekat kum ka jing smotho ka jing tip ka basha ju pai ba namar kani ke jing ki ke jing tulom ba pin phai biang ya ka bor ju pai ba kat kum ka sinsha pai da ju khasi ka bangi la kren ki ni ki si ba ka bor ka ba khli ta me ka sinsha pai da ju khasi ke de ho pai ba le ni ko no haja ka bawat ka hima bilat kamla ban len ni ke ji sha kimla da khin pen phau pathei ba ka sinchar pai ba prim khasi ka campaign ki wipat namar ba ka bor ko hakri du ka shong ha u pai ba ka bomut haki khon ga jar ki dor ba tikani ke jingle ka ji kolong ban phai bing ni ka ka bor pai ba ling ba ki dor ba shno ka bor ban pin khai ni ki dor ba shno tang ba ka di ban dong ji tre ka mo ko ke suwa namar ni I haki ni ki por ki jing ka don ka jing ke pathari ki jakara ka jing de pathari ki jaka hima kabat ki spa ka bat kam don ru ka jine de thit ka sha ha ka ki nong shong shnong ha ka tu shnong ki khon ki haja ju kimte mo don di ki khap ki ni tit ba ki shukoru wa di nong shong shnong ya ka dor ka ba ki de te kai ka bangi ni ko na ka liang ka party ki jing kalong ba la ka poi ka jine de chaka ye ki chakara yani ki chaka himal u kho no hajar jong ka tu shnong la ni jong ka tu ka ra jong ka tu hima u de ban tip mla bandi tu si marui mla bandi tu sodar marui mla bandi teng lani tang committee nong shong shong ri bente namar ha bukut ka jinge sam benta ka jinge benta ka ri khon gi haja te ikiti bente kadno ladi ke ni chaka nang tabali halor kanu ko nogrim ladi bat kadno ngi de bani yo benta namar kamde ka nong kanti jong sodar lani jong sodar ra lani im ra lani usim kene kata ka diga thong ko ji tolong ban pen men toy bat ban pen kup ka bor hau nong shong snong hau pai ba bat hau khonu haja phi kani ke jinge ka la pendo nong shibon ye kitu ki nong sinchar hima ra snong ki bajumlin ban de pathar ka pakema ye ki chaka tika de ta ka ba ki persam ban pen sothu bakla yau pai ba tingi kum ka seng yeng scan ba ke ke bangi le kalong be nam ta ka bet ka biang jo ja breu ka bet ka biang ki pai ba na nai nuksa le si kum kini ki chaka ki ba phi asno mo ke bla bana ki jing de jika ka jing de jika shathi ka right marwet ke ba ha po ka himam liem nang ta ka te ki right ten ring ki ka mau padang ki bar hot ki de ki bang ye so bat chui chui ki hima ki ba bon te ka kum ka jing te jing la ring shu e kum ni te kanum long ka ba shngai ya ki long den man den ni ha pa le e khana ba ni ki jaka kanum sintoi nama ka jing don ki jaka rat ka a ki jing shngai kata ka land security ya ki long yin long sem ki ba dok ki o shnai yin ha ki jaka rat ki katokara kan ham ai benta mo kan ham ai benta ya ka khndo ko sha nam tak ki lungi ki bedo ki bala mi ye kata ka practice lani ka jingle jongni kum ka cha ni tai ni le ki bisni hai ni le ki ba persha phi kini ki ram basnong ki bedo ye kani ko kom prakhat ki jimlin ban le ka le na ko ban bu jingli habangi ni le ki ni ki ba ya ka kam ka jingthu ko ba ba la da pisno ba ka don ki jingthu beli phim le ki do ya ka isi ban wa jingte beli pisau tena ban persang ban yalam baklayu pai ba ti antara ko tu ka status ka bu kalong ka khubor ba ki pai ba kim dei ban sha yalam bakla hi kim dei ban sha yalam bakal ki pai ba ki ban kam ban pencung rin namar bayo ki ngat ban hati tu ki ba julong ka taw ban didu ki cakara mo ban didu ki cakahima ngingile ban penne ban pensa bat ban bu da ka seling ka bomut ba palat i kata ngim di shu ban di mo kata ka de jing tmu jong ke isi ke jing namar ki bala wengi kita bali kai ka tahu bapelong kidi beli wat ya ka yo iem kidi beli kendu
kami khobor ni namar ki seng perthai wat kita ki seng perthai ki badan haka liang persya ki klem persya ya katuan ban omba kadon kata kajing urot ngami bukan do kajing persya ki temre sabar jong ka isi sabar ka discouncil menta ki persang ban pensit ling baki jing pen sapreng ni khobor ki baper Jadi nama tarang ngi sengokya. Ka Voice of the People Party kanumle ya kuno ka belum persya ka mon gejong pai ba. But what haka bidai but ka weekend notification ka baki isi ka penmi. Ba tentu yi kisno ba kimdi bana NOC shu na kam ta kini ki karkhana pinkia. Mol ki karkhana shakshna kya ki liquor factory, liquor industry. Te